Amboni ba kisahnya aru hakini ki drivers ki basikot drivers kam gai kalau dei ka porengi bangin bu mandatory ba kitore si ki bon chaka jala jungi dei bandon be local gai lara fiwan sport Meghalaya nationnya haki Google Map nationnya haki kini ki driver nationnya haki ki GPS location Hakni mentabak ngang don President Jongkar Tour Guide Association of Meghalaya kaba dei naki association kiba ai gini ki tour guide namatai jong ki tourist kiba fair te ba philaban pni thu tang jong phi bat kam jong phi bat ke ai ga jik ka ba palong phi ban don ka ta men sim ka sau khya ban don batalam ta si ha kan karali te ngiwan hang ni hi da ka jing so khya ka men sim ke ai ka bala ja ka ni ka jala ka jungi ba bro hing la i haki newspaper ngla i haki social media kila flash tot bro khat kala poi anong ko national level ka bala pensapriang ya kata ka nam ma jo ya kata ka jala ka jungi kum kata ka balong unsafe ya ki torres ngi bon chini de ha jing shisha hi ka jinglap ki jungi ka kum ka jingal ti ka jungi la ki faust na menta hi ka Meghalaya hi kam judan ra kanu no kata ka dak na ka shen ka ban pensni ki torres te ka wan be ba ki torres ki bon chini ki lap be ya kata hi ba ka jala ka jungi ka long bastanat ka ki brio ki basong ba im basa ani ki long ki brio ki ba chotanat kata ka hospitality ka ba biang ka ek no ka landscape ke ro khai ka ba itanat ka ba yo kan te ki kemen ki sotanat kan ten re kum kini ki jingja pa de te ki pen thobra ki pen bunam ka wan lam ki jing sosi kan ya ka jala hi bro ko kawai ngam kwa ban kalimo namar ngibon ba ki tourist spot sene dai te hatu ki kalong sufficient name ki tour guide ki ba pidon ki ba bakin don lon hakini ki area baro khnang ba lada ki tourist kinwan kinyo ba ki tour guide ta khnang ba kanam don kano kano jing dunai ki tour guide khnang ba lada ki don hi ki tour guide kan long safe ne bis ngom no hadu mta kalong no hakaliang jong kata hi larangi pet hi kajela ka jong em larangi kran kata ka jing shisha hi ka khamlai lan khandiat bonni ki tourist ki bawan chini ka jala jing khamtam li ki mainland India de ki wan chini ka jala jungi da ka jing wan ka jong ki ka mon chong no kila long le shilur na le bastat hi ha da ka basanya tang ki Google Map shania tang ki Google Map banwan lani ban supai da ki videos jong ki nori ki influencer ki social media ha chiki jaka ki tanat ban chelit hi ban sia li rung hi sakit khlau ki pitam ha li rung hi ki jaka jong no tang poi ka prong yeng jong ki bre ru ha kalong ta ru kam te kisania ru tang na ki bar ki jalale ngla khambon hi ba kisania ru ha ki drivers ki basikot drivers kam gai te kadon ka jinga pher ka ba ya pher bak labak apeng driver but tour guide kan hangam ri nga so ba nakaliang ka jonga hi kala dei ka porengi bangin bu mandatory ba kitore si ki bon chaka jala ka jongi dei bandon be local kan kanum nginum sha so kan long nginum kat bala kan ba kami hab ra kata banong ba kitore kin wan kin surung hi kin le kat baman hendak di bandon kata ka guidelines ka babiang ba kitore su ki dei ba ki wan sini kita ki do's and don'ts ki ba kitore ki la ban le ki ba kitore ki la ban le kan kanang bangin ngin la kan ban nur kom long bangin la ban pet benia akoi kaliang bad akoi kaliang ru bangin la bangin lagi don ki local ki badai ki tour guide am tam bangin crunch pang kata ka safety jong kita ki clients ki jongi hendak ngia ban perkhat ru ya ta ka safety kata ka akor ka buram ha ka jingdon jing am jong jala ka jongi larang idan ki local ngila kan ban perkhingi kita kan hadu menta ki tour guide ki bon ne am bonong ki long sufficient ne am lada bo lot ha man la ki tourist spot ya menta hi bone ki jaka ki jongi ki bala long ki main tourist spot hi kamta me ka thain chora le ki ladan me ki tour guide ki badi ki local ke ek pade ka pa palong ba kumbang si iru dei lada let ha ki tourist destination kum tu dei kamtam ki bala sim lupa ya ka kali na do asam utu unongnya kali hi utu hi long tour guide kuma piong long kom tour guide mo hi akan ur kom ka ba le se ka association ki myo jingtip ne ka kamdon ka jingken ka ba banya ne ba long pidu no ya ka kam la jong ru ken le bigidon tu le se ke e kala kalenti ka ba ila ban tha nang ni smat ka ba kram ban pendu ya kum kini ki tour guide driver kalau ngak ni mo kaliang kata ti hoi kibun hata karukom hoi ka penduk nong saya ngiru bat kawai ro kelabu lupa ka jingmai ki tourist la ki wan hi gumta namar ka jaka ka jongi sini ka pher ha perthai bro kawai babun ki bairo bun ki bong ru ba ka jaka ka jongi kalong komta kan kidun ki jaka ki balong riat kidun ki jaka ki balong madan mo te kajing do nong kalawan hi lamar bala da kita ki clients ki jongi le ki tourist ki merasa bar ki wan bonong machiwan hi ban cherung hi ha kajing dong le kadan lupa te ki ilat kelti ki bangi ngila ban le hi ni hap i ban ya perkhat lang hi baro hi ba lakum no hi
kadai bantuan bet through local kan. Kamu pi lara pi wan sini pi le ban connect bet link bagi local ngirap ban push dan ngirap ban insist ki torres ki jongi ki bawan. Bat ngiran kamru ke jingrap nak ba halor kan. Ba lara pi wan spot Meghalaya nationnya haki Google Map nationnya haki kini ki driver nationnya haki ki GPS location kamu kadai ban long bet through local kan. Takin long hakanor kompin la ban long ban yo ban tap ya gini ki Torres ki bawan chene kramba namar ngange ba bon sen hi ki Torres dei la ki wan chene dei ka plan jong ki ban ka sene stay em ka ba bon sen hi ka long ba ki klino driver le ka sono dei ki kamdon de kata ka itinerary ka ba biang tele se ke epat ki steps ki ba ngila ban sim komo piru hidon hakat tour guide association tele se ke gajing ajing mot gajong pile sanang ni step si ke ba gila ban sim kalong ba ka kongsan hi hoi na kalyang gajongi ni persang ba je kata ha ki terus ngi sai pensiler be ki bikin sim ki tour guide kiran ki terus ki batre kiran ki terus ki batre ya mentah si por hi ha ngi ngim la le la ki terus ki tre nomor balai hoi na kasian ki persangkat bala ro ngin la kan no kan mangi tengiran kam da ke jingrap nak sarkar kan tengi kan ngange scam ba ka sarkar hirut nani sikmat kan pet bini aba halor kan kaliang ka baidai bara kan ya ta kamot la ngiyo ka support nak sarkar suki ngin la kan pendondor ha ta kam to ko le sibon ba ka por sampai mo